Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingle kemen Christmas te kishnong kitau bat ki balang hanong ba shlong ba ka jelami khalia baro kawei kala ya chat chat nadu bakala day katayo jong kajing rakhi ka Christmas haga baminta ka sngiru ka arpulai trik no pra arajar arpusau la sakhi ba kishnong maulai mauro kala shimni ka benta ban penlong daga program la kemen Christmas kumshi benta ban penpa ni kajing kemen halor kajing wan long breu ukhu nu blai u Jesus Christ. Hari ini kesini le don langru nadu urang ba snong jong kesnong maulai mauro haringkat utemen basan WM Ramsdam ki nongelam ka snong ki seng samla ki samla bat ki reurang ba jong ka snong haba keren hari ini kesini na kalyang ba Ramsdam ubade utemen basan uloong ba usngokumen shibun ban long nong snong jong ka snong maulai mauro bat kani kade kasin ka baningkong ka bakum ka snong kalayo ban penlong ni kajing le kemen Christmas baru loong baka jing aingo kalong yu ublay namar hapo ka snong maulai kidang don kinong elam snong kibat tip breu tip blay nalor ki jing kren ngani kasngi lapan song shedru i kipat ba jong ka snong kibawan ling baka jing ruai kibreshim bentahi di kina samla jong ka snong Joy to the world. We will sing. Balong unong song snong jong kani kasnong mauro bal habang lakli na irang ba snong kani kani kasin ka baningkong ka ba kum kasnong mauro ayo banle kemen kum ni ba ila juba bahot kani kani kasin ka baningkong bal yai mo uble bah kasnong ka jongi idang don kinong ilam kibatip prium tiblay bal ngangit skem kumbagatin yung blay kaong haka kitab ka baar ki chronicle kalenang ba nyo bat kadukhat ka bakat saw ka baong kum ni lada ki briu jonga ya ki balakhat na kakarten jonga kin benrit yelodi bat kin tuwai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai na kilinti baman joki kum tangan snow na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkhia ya ka ri jongki kubor ban saki sa kiberipat kibampat itu ya uji supes mutrai hoy hagi srok kiliti kisinkin la kalau hagi snong mauro kidukang ikatnya la da village sama police bazar menda kasiru kadang khapya kidukang kipri kimabon kiarum kibami kibathi kijing thi jengki kinong shet jingbam kibun kam bor smit ban penbiari kijingbam ban ngemtip ke gamja haga aflai af saudrik lai kijing khapnya ju kisnong kitau bat kini kapan i gadak Bakum ki khun ki jong blay irang don yang digamin sim ban i ban syakri yu blay ka Christmas klem ujisu kalong zero